Ka surok hapdeng sor ka bajuyat buntam ki kali bat ki briu na rum bimola terter haduk bajan poi hamot pran kani sa ki thleu namar ba khlem maramot na du balati ban thep paip ki kali ka mai ki haban ya kyar no na ka surok namar tang shubakla shiksai laban sha khrot ka khrum kali khamtam ki kali batabian lati yakane ka surok la khamslam bha ban thep ki paip handrei ka balingo kalong ba khlem pendap biang yaka haduk kini kisngi om tang bakala penthot ya kalet kawan ki kali handai kawan ra ru e kajing e ya ki bayat bayeng haban ka than namar bahap ban kyar na ka surok batru na ki kali shakiwe ki jaka shisen baladap ban thab ki paip kila tap biang ya ka surok na ka basyang rong handai hakate ka jaka la chui bet kumto la slam haduk mentah